Ophis District Sports ryngkat ber Ophis Deputy Commissioner Bhoi ken Pynlong ya Mareh Thong marathon bajlan new kilometer ban rakhe ya jingdap sanpos nam pura ka Jylla Meghalaya haka Bhoi tarik Kyllalyngkot kaban sdang na Shnong Dulongnar terter haduh ke Indoor Stadium Umlyngkdait. Ya nongjop kynthei bat shynrang en ai buskit bat momento katkum karta jo nongshim bynta. Ya nongshim bynta bala herta bala tymmen en le burom haka rukom ka bakham kerpang laong ka Khubor na kinong penyai. Ngai Khublai senam tmai usuk ifi boro nga na kalyang jong ka district sports office nongpo nga pentip ifi boro ki part nongshong shnong jong ka than ri Bhoi khamtam yapi ki ba 8 ya ka sport kandon ka jingmore marathon kata ngi khot ka Meghalaya diran haka apoi tarik menta u benai Kyllalyngkot kaban sdang hakapor review step na Dulongnar nearby market terter haduh Indoor Stadium Umlyngkdait kandon ru jing ai khusnam yakin nongjop kynthei ba shynrang berkum juru ya urangba badlongkeme kiba he do hakarta kino kiba kwa ban shimbenta kila ban one register lagi keteng jongki haka office jong DSO nadu kapor phok waje min step hadu saw waje janmit shwai ka arpo tarik mentau benai tangini kintin Khublai shibon and all the best.